Ki khubor ka Batesi TV. Ka umdih ba shngiam bad pynjah sliang. Umrupa Premium, Meghalaya. Lai sngi hadien ïa ka met jong u samla Wanphrang Sngi Syiemlieh uba la ryngkoh ha wah Umtrew kaba don ha ka shnong Byrnihat, Ri Bhoi District, la lap da uwei u nongkhat shyiap ha ka shnong Morodola, 14 Mer, kaba hap sha u pud u sam jong ka jylla Assam. Kum ban shu pyntip hangne ba u samla Wanphrang Sngi Syiemlieh uba shong ba sah ha ka shnong Nongkyndang, Saiden, Ri Bhoi District, u la ryngkoh sha wah Umtrew ha ka 12 tarik u Nailar 2025 ha ka por 9 baje eiei mynstep. Hadien ka jingshah kthong ha la ki jong ki paralok, la kynnoh ba ki dei kiba jumlien ban ïadih drok lang hadien ba kim shym la hun satia ïa ka jingïasam pisa na ka mobile phone kaba ki la ïoh tuh, bad tang na ka daw ka pisa kaba 300 tyngka kaba um shym la ai, ki paralok ki la kthong ban thombor ïa u, bad ha ka jingsheptieng u la ryngkoh sha wah tad haduh ba un da ngam jyllap. Tang shu ïoh jingtip halor kane ka jingjia, ka kynhun Search and Rescue Team bad na ka tnat Fire and Emergency Service ryngkat ki bor pulit kiba la wad ïa ka met ha wah Umtrew, hynrei kim shym la lap dien satia, bad tad haduh ka 14 tarik u Nailar 2025 ba la ïoh jingtip ba ka met jong u samla Wanphrang Sngi Syiemlieh ka la shah rong sha ka jylla Assam. Hadien ka jingïoh jingtip ba la lap ïa ka met, la pyntip noh marmar sha ki pulit ka Byrnihat kiba la leit ban sei ïa ka met kaba la per ha sla um da kaba pyndonkam da ka lieng. Bad hadien kane la pynkit noh ïa ka met sha Civil Hospital Nongpoh ban pyndep katkum ki kyndon jong ka aiñ, shuwa ban aiti noh sha ki bahaïing hasem. Ka jingjia jong u kora jong ngi naduh ka sngi ba ar. Naduh sngi ba ar ngi la sdang ban ïa wad naduh ka sngi ba 2 Janmiet haduh mynta ka sngi. Te mynta ka sngi ruh ngi naduh mynstep ngi la ïa mih ban ïa wad, te hadien nangtu ki phone kine ki briew na shane sha Assam ki ong ba lap ïa ka met. Kine ïa wan, da ïa wan shane ngi ai khublei ïa ki pulit ba ki la trei shitom, mynta kine ki briew shnong shane ruh ba sah shane sha Assam ki la ïarap, ki la ïa leh shitom lang bad ngi, ki la ïarap ban sei lang ïa ka met. Te nga sngewnguh shikatdei ïa ki ba ki la ïarap ïa ngi. Ïa kane ka met mano ba lap, ba lap nyngkong? Ïa kane ka met u lap uwei u khynnah u Kinglieng, u Kinglieng ngi don sha Byrni, ngi dang ïa wad sha Byrni. Te u khynnah pat u phone ïa kiba ithuh sha Byrni, nangtu pat ki contact sha ki pulit, na ki pulit pat ngi sa ïa wan shane. Te kane ka jingkhat, kane ka jingkhat ka don ka jingsuba ei ei? Em, em, ngim don jingsuba ei ei. Te na ka liang ka ïing don kane postmortem kane? Em, em, ngim don postmortem ei ei, ngin kyrpad ïa ki pulit ba ngin ïoh ban pyndep ïa ka. Wat pynlehnohei ïa kane ka kabu. Ki sopti ïathoh kiba bha bad shongdor naduh 40,000 haduh 60,000 tyngka. Mynta phi lah ban ïoh ha ka dor 30,000 tyngka. Ïa ki sopti ïathoh ba shongdor 70,000 shaneng phin ïoh tang 50,000 tyngka. Ym tang kata, kawei ka sopti ka dei kawei ka design tang na ka bynta jong phi. Wan jied noh kloi na Mawlai Mawroh bad na Motphran. Phone noh mynta ha u 9436587738.